Dap ke Jisu U Blei ya kini kapur penyaslok ya kedin U Blei limba kini ke YouTube. Nam tabaro ki banget ki bana po mikhalia. Kiba wat hableng kini ke jingi kendu ke jiamat jungi ya kini sistem ke jingpang. Lagi aingu U Blei. U Blei ulong nong ri nong sumar nong da ya kini ke jim ke jungi. Kini kalau ke jingduai junga nam tabaro ki syakli jong turai. Ki bana haki balang ba pel. Kepelong kinong pla kinong slok ya kedin jong Blei. Dua U Blei kui ke jim jong pi. Malimba jong pi ki we kinyo amat yang Chris pada jingisha jong kedin jong Blei. Hagani kapor komenta angkwa manya pelai jimut na kini kedin jong Blei. Kamat jong ke jingkren jong jislok na kedin Blei kelong. Balei Ngi Pdiang yau Jisu. Balei Ngi Pdiang yau Jisu. Gospel yo ni sno basau khap basau puar. Kintin Blei ko ongkum ne. Menta ngingai om namar ke jingong jong pha. Na bangi la yo sngo bat iatip. Pau ni long shisha ukris unong pen im jong kapathai. Tung ya phai shop Blei ha ke jing duai. Ni ai ngo ime ko trai. Ya kani kapor ko bakodor. Pag yon pla ya ka ting ka jong me. So ngo ya bro ke jingkut ku Blei jong me ko trai. Wat hapdeng kini ke jingja ke jing kendu ke mynsiem ko trai. Ya ai ngo ya ke jing pendap jong me. Pada ke jing ri sema jong me nam da ke im jong i we pi we. Kedua kini kapor Blei ya kini ke tin jong me ko trai. Ke panya slok kini kapor ko menta. Tu kur kuno Blei da ke jingkut ku Blei jong me. Ha bro ke bi skong kan ya ka tin ke jong me. Kedua ini kapor Blei bi ke jingwit jingka baro. Men ku mente ha ka bol ke jong Blei ke jong me. Teng Jisu ngadwai. Amen. Men tangi ngai om namar ke jing ong jong pha. Naba ngilayo sngo bat iatip mau ni ulong shisha ukris nong pen em jong kapathai. Kani kadai ka kentien ka mi na kinong Samaria. Hadian baka way na kalong kami kapalo kanong Samaria. Kapalay kendo yung Jisu. Hakapo baka dang leit tong But hapdeng ke jing kendo jong ka ong ka tin jong Blei balapin kelano ya ke jing ke jong ka. Na ke jingmut ki bathala, na ke jinglong ki basniong. Klapai sya ke jing pen ke jong Blei. But onda kelayo mat yo Chris ha ke jing jong ka. Kalai pai sya ke snong ke bakadon. Baklai thu ya bro ke jingja pa ke jing kendo ka mynsiem yo Jisu. Bakum no bau niu brio ulapin kala ya ke jinglong jim jong ka. Ong ka tin jong Blei kini kinong Samaria. Kelai pada syam bat khot yo Jisu. Ola sa ha ka snong ki arsngi. Hapneng kini ki arsngi, hapneng ke jing kendo jong ki bo Jisu. Long ba lapin kala ya ke snong bor ka we. Dai ma da ka daw ngiyo i ke tien ma ne. Om dai sure na ke jing ong jong pha. Henry ngila yo sngo ngila tip au ni long shisha to Chris unong pen em jong kapathai. Kani ke dai ka tien ka ba keren ya ke jing skhem ke jing shania ba ke jing tigna. Haba ki Pdiang yau Jisu. Kumno manga ban api ki para. Kumno pat mangi ki bangai jong trai. Hatung idon em ya ke jing tigna. Hatung idon em ke jing so skhem. Haba Ngi Pdiang yau Jisu. Nengi dang atatien. Ya ke jingai ke jing Pdiang jingi yau Jisu. Yau kwa ban bu hang ni arli ke jing kali. Syab ngan ya syakmat ya ke jing slok na ke tien jong Blei. Kawai kalong ke ai ke daw ka pelong ye pi balong Khristan. Ke ai ke daw ka pelong pi on Pdiang yo Jisu ha ka don jong pi. Ka ba arpat. Balei ba baro ka pathai ka dan kam man Pdiang yo Jisu. Balei ba baro ka pathai ka dan kam man Pdiang yo Jisu. Ko gi para ken mau kini ke jingshisha. Ba ha ki ai ki baro ka di pendon ka daw. Haki ege bro kadi benan kedau. Haba
dan menurut bayam ngitip kadan kadau. Hawa dan menurut berkie bersat kemen ngitip kadan kadau. Ngi pai hab deng ke jing U Blei. Hab ngi puli Bible kadi benan kadau. Balei ngi puli Bible. Hab ngi duai dia benan kadau. Balei ngi duai. Hab ngi ruai. Hab ngi mani utrai kadi benan kadau. Balei ngi lek komta. But hab ngi pdiang yu Jisu. Kadi benan kadau. Balei ngi pdiang yu Jisu. Các tiên dùng Blei cái thua hàng ya ki an teli ki benta ki ba kong san ki bai thu ngi shapang ka dau ka bangi pdiang yo Jisu ka wei ni ki dau ka khan ka dei namar ka jinglong ka jong Blei namar ka jinglong ka jong Blei hak Bible la tho shibun shapang ka jinglong Blei bun ba shapang ka jong Blei ki don kita ka jinglong ki bran tang hau Blei shimet U Blei udan nak jaka baro manga pingim la bandan U Blei utip lut ye ke bar khoj bat ngingim la ban tip ye kata U Blei udan ka bor la baro kita ke de jinglong ki udan tang hau Blei shimat om hau brio kidan pa ta ke jinglong ke jong Blei ka U brio udan bentalang apa jinglong jong Blei ka banga phiru ngila bandan bentalang U Blei ulong badap ta ke jingin ukun tu ngai phiro bangilong ki ba iwe pat ulei long badap da jing sei ukun tu ngai phiro bangine sei ya ki wei kita ga jinglong ki ba dan ru ha ga jim jongi ubrio mentang ni pet tang arli na ki jinglong ga jong Blei ni pet tang arli ki ai ki ba kren sepang ga jinglong jong Blei ka wei na ki jinglong jong Blei ka Bible ka thua U Blei ulong u bakhoi U Blei ulong u bakhoi Marsias naman reot ka bakindai go pa jangi u bahableng long bakhoi ka keteng jong kitab jing pa nok lang basaw khat ba phra u bakhoi u trai U Blei u badan bor ong ka ketiang ka jong Blei kini ki adli ki khot ki batai ki thu ingi bau ni U Blei jong ka Bible U Blei jong ha jong phi ulong u bakhoi ka ketian bakhoi kadang adli ki jimut ka sot ka ha ka ketian Hebrew ki ong kadosh bat ha ka ketian Greek ki ong hagosh kaumut to set apart and separateness. Pengelas kasih bakirpang bat penkerpang. Kata kedai kejing batai syapang kejilong khoi. Oleh usam the hati long wedding nong thokot bat unaing kai. Ulah batai yang kejing mot jong jilong khoi jong Blei haki ada gi benta. Kablong positif kamu ubamdan kanu ke jing bakla ni ke bejepo bat ak balong negative part ubamla banyesa ani bani khlelang bat ke ke pasneo kamu uni U Blei ong ubam jabo bat ubamla banyesno ki bat ke bejepo U Blei ulong ubakhoj ban umla bandan menta bagi jing pam khoj Kajaka bagentang tam ha ka tam dikil ba ka temple kalong nuksa jong ke jilong khoi jong Blei ini ka tin jong Blei ha ka tes memberem ba ka temple ba ka tam dikil kadon kata ka jaka ka bagentang tam par ha kata ka jaka om dan menu bala bandrung ha po jong ka namar U Blei don hangta ba ka jilong jong Blei kalong ka bakhoi kani ka peni ya ke jinglong jong Blei ulong bakintang bat bakhoi tame na baro namar U Blei ulong bakhoi ke jaka ka U Blei dan ru kalong ka bakhoi in kin ma kata ka Bible kai thu shu ba U Blei ulong bakhoi namar om dan kanu
naga jinglong ki jingle bagi kentien jong bagi long ki bas new bat ki bathala ki jinglong jong blei ki jingle jong blei ki kentien jong blei ki long ki ba khoi bat ka ba shisha bat ki bamdan kanu no ki jing thala Jacob uang ini kentien mau blei jupen shoy mau ya no da ka bas new u blei jong Bible uday long ba khoi bat wa ba bat jukwa no ban long ki bas new bat dan manum no ro man pen shoy u ong ka kentien ka jong blei ka Bible ka itu shu mau blei la ban sha ya ka pop bat ya ka jing thala u blei la de lei ban sha ya ka pop bat ya ka jing thala ka daw ka long lamar bu long u ba khoi kita abu kok na ka long maning kong ka khat ba khat lai me u ba khoi la ki khmat ka ba mem la ban khmi ka bas neo bat u ba mem la ban khmi ya ka jing ba man ang ka tin jing blei me u ba khoi la ki khmat mem la ban khmi ya ka e ka bas neo ka mut ma u blei la ban sha ya ka jing thala bat ka pop ka daw ka long namar bu long u ba khoi ku gi para kli ila de ngilong ki ba kom no kli la jong nga ma phi ngilong ka ba kom no ha tu ngilong ki ba bet ha tu ngilong ki ba khoi ha lo tu ngilong ki ba janai ki Pharisee ki walam ya ni ka brio ka ba klem ha khamat Jisu ban mudo ya ka wang ko try ko kan ran la shim ya ka ni ka brio ha ka jing thala ba ka klem kat kum ka an ka hukum jong Moses dai ya ka ban len thama ban panyap no mi ma ong kum do Jisu la dem ha khando shim ik subject ti lo tho da ka jing tho ha po ka khando hadien la dep tho la pech jong la ong ni kin tien u da u ba klem pop un shim nu mau palan them ma panyap ya ka ong ka tim lai baro lalu ba he do barit klai phelun lama kisu thu ba kilong ba pop ba ki badan ka jinguna kani ka ki jilong jing ki prio bilong ki ba pop ba ki duna khamat jong blai dai na mata ka daw kalong ka ba yung brio pandai ha khamat jong blai namar u blai long ba khoi ngi gi long ki bam khoi u blai long u ba byang na dong sedong u brio ba dap tang jing thala ba ka pop suda kum ta ko ki para lem da u blai u pen khoi ya ka ji im jong a jong phi ngin nam la de le ban le ya ki ma jong blai ka benta ka ba ar jong ka mat ka baning kong u blai long bahok u blai long bahok kitab Deuteronomy long blai po ar ka basau blai ka jingshisha ba klem ka jing bam hok bahok bat u bait long ha ka sang ka ba khat we ka khat ban yo la ba u trai u long bahok u e ya ka hok ka kin din hok hang ni ka mut ba bait bat ba shisha ha ba Bible ko ong bo blai u long ba bait bat ba shisha kamut la banyak compromise bat ka ka bam dai ka sipol lang ba ar khat ka ba ar bat iatip skhem ba ka jingkut bishar U Blei kalong kat kum ka jingshisha ka umut ba U Blei on bishar ya ka jim jong ka jim jong a jong phi kat kum ka jingshisha labha lani lasnio way u principal jong ka way ka school labo ki kendon ba ki anya po school nakam da ki khna ba kum chu e noin kai ki sngi ki po gala ya sha khamat long ha ka way ka sngi ka way na ka noin kai ka pen khen ya ki kendon ba ki anya ka school balabo baro ki la perkhat ka ek banja bat kum no une namar ka ta ka noin kai ka pen khen yi kendon ba ki anya ka school kalong ka kurim ba ka tanga ka chu
kalong sya kaba hadu kata. Kalong sya kaba jinjal hadu kata. Hanai nama uniu principal ulang ba bed ba wajanai. Ula pinsidam bat lo suspend yala ka jong ka korem. Kani ka peni ya U Blei jong ka jim ka jong ajong ki. U Blei ong ka Bible on bishar yang IP kumba kalong. Kumba kalong. Lalangi tok, langi tua, langi le ke ka basniu on bishar kat kum kata ke jing le ka joy. Ha ka Bible ni isibon kinusa siapang ka jinglong hok ba ka jong bet U Blei. Ha ka pon bo Adam ka em ke le persya U Blei da ka jingbam kongo jong ki U Blei ula be no iki da ka pe dan. Ha ka pon ka jong Noah. Ha ba gini ki breu jong Blei ke le em lingkar ka jing em ha ka song ka song man ha ka jong thala ka jingmut jep khat ba ka jing em jong ki U Blei ula penjat no iki da ka jing slei ka ha ka pon yung sim sol ha U Blei ula phai u ni le ki nong aplek ha ba kongo U Blei ula khet noi ya khet im ka jong ba ka po jing ki Juda ba ki Israel ha ba ga phai no si ki Blei ka em ka jing em ka ba thala U Blei la pha pa ni ki sya ka jinglong marau sa Babylon. Kani ka pan I ba U Blei uri ba bet ba bishar. U bishar kat kum ka jingle ka joy. Ka jingkli ka mangkwa bangin kli. Kaei ka banjangi ha bangile pop ba le bishar U Blei. Kitab Esekiel ka bakhat pran ka ba arpo. Ka mynsiem ka bale pop ong ka tin Blei. Ka jiap. Ka mynsiem ka bale pop kata ka jiap ong ka tin U Blei. Rom man riu ka ba fly. Ka bainong ka pop ka long ka jingiap. Ka bainong jong kata ka jingle baman ka jingle snew ka jingle palat ka jongi ong ka tin U Blei. Ka long ka jingiap kan. Kata kan ka di ka jingmistam ka jong Blei. Nakam ta jong no ka bale persya U Blei. Hang ni ha bakan ka jingiap. Kamut ka jingpene klano babam jikot U Blei na U Brio. Ka jingpene klano babam jikot U Blei ulong nong tau na U Brio ulong jing tau jong Blei. Katakan kalong mama hadu kata. Kalong mama hadu kata. Hakam U Blei ula penya klano ila dia. Na u jing tau ba ula tau. Ka jingpene klano hang ni kalong ka jingpene klano U Brio pop na U Blei po hak. U Brio jing bakla ba jing thala na U Blei po khoi bat u bajanai. Perkhat ku ki para. Ha U Blei penya klano. Ya ka jiem jong u na pi ba nanga. Ka ei ka bakut kalong ka jing im jong. Ka ei ka bakut kalong ka jing im ka jong. Dei satang ka jingiap ka ba ar. Ka ba ka tin Blei ka ong ka tu jok ding. Ni kasih kong kanurok ukso. Katakin kalong ka jingma ka baap ya ki brio ka bale pop bale persya U Blei. Ken mau ko ki para lam do U Blei ulei ai nam ta jongi ngim don nat dari em ban le chibreng. Ka benta balai ka bujbab ka jingli Balei Ngi Pdiang Jisu. Ani Balei ba ka puthai kan kaman Pdiang Jisu. Ka daw kalong nama U Blei ula pha U Jisu ban yarap yangi. Akasam hispa lai po ka khat ka balai. Ada mi ko try menek mit ho ya jingle baman atrai U U bala yeng. Ada U Blei u kmi thu. Ada U Blei u thong terjur. Ya ka im ka jonga jong pi. Ba ka jingle ka jonga jong pi. Manuken ban len U Blei. Manuken bala ban don ka jaka U Blei don. Anh ngủ U Blei ula pha U Jisu malong ken ka jingrap ba khatam e namta ka jim ka jonga ka jopi ba ka the pro ko ai lightly ki benta ka ba tim ka gran sepang ka jing pha U Blei U Jisu ka bring kong kalong ban shim no ya ka jaka ka jongi U Blei u pha U Jisu da ka jing thu ka ba khwan e kalong mon shim no mon kit no ya ka jing thala jong ka jim ka jonga jong pi rom ka ma san khlo ba pra U Blei lo ben pau snai la ka jing e changi habang idang long gi ba pop U grace
ulayap ya play yang ini. Baik itu di Bible. Habang idang long giba pop ang gagtin yung play. Grace ulayap ya play yang ini. Klemong habang inala long giba pop. Habang inala sini ko yung thala ka jem jungi. Grace wan man yap nam ta ka jungi. Nay ka Bible ko ong habang idang day giba pop. Ni idang long giba pop. Grace lawan man shim man yap ka jaka ka jungi. Al-Quran yang long masan ka ba alfulai. Namar yung tao bam shim tip ya ka pop. Ula pelang ka pop na kabenta jungi. Jisu bam shim dan kanu dong jing thop ria ang gagtin yung play. Bam dan kanu ka jing thala ka jing ang gagtin yung play. Ben ban ron shim ken ya ka pop ka jonga jong pi. U Blei la pa Jisu long pan map ya ki pop jungi. Blei la pa Jisu da ka jitu. Ban map no ya baro ka jing thala ka jong man jo ka jim jonga jong pi. Compare lakalong kabok kumno Sam his Balei po at kot basaw Henry Hamir kadon ka jingmap ang kaktin Blei. How Blei kadon ka jingmap ya ka jing jingi na ka jing thala ka jingi. Kam gap son mo sipod ka sa pulai. Yaw ni kinong tul pa baro ki pla. Bada ka keteng jong uno baro u bangay hau on yo ka map ki pop. Ai ngui Blei ya ka kaktin jong Blei. Uno ro banget hau ang gagting ka jong Blei. U banget hau Jisu. On map no ya ka jing thala ka jong man jong tau reo. Kata ka dei ka jing tu jo ka jing pa jong Blei yau Jisu sia ka ni ka putai. Ka balai ka long man pen khuai bat pelong hok yang i. Bat pen khuai bat pelong yang i ki pa hok. Ka chi ki Hebrew long man kong ka balai. Habang la pelong ya ka jibun kuit ki pop. La syong sia ka di ka mon jong oba krautam setrong. Habang ulala pen kuit ya ki pop ang ka tin Blei. Pai bai ni kentian. Haba ulala pelong ka jibun kuit ya ki pop. Kani ka kren ya ka jingkinya ka yung Jisu. Ka bau Jisu len ha ka jaka ba kentang jong Blei. Man penjau no ya ka snam. Nagamta man pen kuat pen sat no ya ki pop ka jongi. Ka Bible ko itu mau Jisu lawan man kenya tang sing kenya tang ko ki jingja. La pen kuat la pen dam no ya ki pop ka jongi. Ar ku ding lo basan ka ar pulai. Namari yung tawam simetip ya ka pop. La pelong ka pop nagamta jongi. Kenang baun pelong ka hok U Blei hau. Pat ai ni kedian. Kenang un pelong ka hok U Blei hau. Kamut ba U Blei hau Chris la pelong yang i ki ba hok. Kan mau ki para. Kam dei ke ai ke jingle jongi. Ka pelong ngai pi ki ba hok. Kam dei ke ai jong ke jing ba ka jongi. Ka pelong ngai pi ki ba hok ka pan jong Blei. Han dei ke dei ke jing sha Chris pa ke jingiap Chris kan. Ka pelong ngai pi ki ba hok ha ka mat ka jong Blei. Si po sung latiang belai ke apa nyong ko ong kumne. Namal kat ki bana pi ya ki bala baptis hau Chris. Pila kup ken ya Chris. Kau mut habang Ngi Pdiang Jisu. Lapen kup ken yang ai pi da ka hok ke jong Chris. Kum ta ken. Habang Ngi bagi kau ngo pan ngam ka nani ban baptis. Lapen kup ken ngi da ka hok ke jong Jesus Chris. Kani kalong ke jinghisha baka tin Blei kan Balei Ngi Pdiang yu Jisu. Balei Ngi Pdiang Jisu. Ngi Pdiang Jisu. Dai namal bang ngilong ki bam khuat bagi bam hok hak pat jong Blei. U Blei long bo khuat, U Blei long bo hok. Ngi ki bam khuat bagi pop. Hanai ai ngo U Blei lo pa Jisu. Palimba jong Jisu abang Ngi Pdiang yu. Ai ngi ya ke jilong khuat bagi hok hak pat jong Blei. U Blei ku ku ni kan tien. Amen.